Kumshi benta ban penklain susu ya ka rukam traikam na ka benta ban la bante rasong bat ban wanra ya ka jingya teli hagi parakur parajain na kaliang ka senkur shilla khasi jaintia hadin balakut no ka samoy traikam jongkinong kitkam ka senkur menta ka sengi ka arp khandai terik ukla lengkot R1000 R4R kala penlong ya ka Central Executive Council na ka benta ban penthmai no ya kinong kitkam ka bala penlong ha ka snong maurong Ribhoi district Haswa ban penthmai kinong kitkam la penlong shwa ya ka jingyelang ka balengkot ha ka ba ha ka ne ka jingyelang la ya thir ya thain sani bha ha ka ba ya dei kumno ban penklain shushu ya ka rukom traikam ha ka senkur khnang ban la ban wanra ya ka jingya teli jong baro ki parakur ban la ban thau la thau lenti ban yarap iki longying jong ki parakur ki baduk ki ba shem jing jenjar ban la ru ban penyo iki lat ki lenti ban yo kam la ne sengkam la de hakum ka ne ka juk kerdu kam kerdu jam ka ba menta layo ru ban ai ban pensngo pensngam ya ki report traikam na baro ki unit berkumju na ka Central Committee layadon ban yashim menta langru kumba katu kat nepor da urang ba snong kasnong maurong uba ban buhai makdo ubala ai ka jingkran ai men sim lang ha ka ne ka lempung lapin ipu ipeng bat pensong kun susu ya ka ne ka lempung lengba da ki sur jingrai bat ki jingshat bala ai di ki longkme bat ki khon samla jong ka kur shla hagane ka sngi la ya poi renti shakane ka lempung kinong ya lamba ki khot jong baro ki kunhun senkur shilla ki bana ki unit baper harengkat ki advisor jong ka senkur shilla khasi jaintia ki bakan thop yu ba kermen shilla uba hagaju ka por uba deiru menteri ka sarkar jilla ubala kentiu ya ka lama ple ya kane ka lempung hakane ka sngi uba vailat miki shilla ubadei unong mikmat shaka ying dorbar thau an ka jilla na jowai constituency ubala penhap ya ka lama penwai ya ka ne ka lempung barharangkat kinong yalam jong ka senkur shilla haka jing penthmai kinong kitkam ka senkur hadin da ka jing ya menjur lang da baro kinong kitkam jong ki unit baper jong ka rikhasi jaintia baro ka wei na ka benta ka samoy trekam jong nadu usnam R1000 R4R hadu R1000 R4san advisor kilong uba kermen shilla ba wailat miki shilla ba Washington shilla ba bevel shilla ba gaspar shilla ba uba banshan lang shilla ya ka kerdan kum u presiden lapin khamti biang hauma perkhat shilla ubadei u presiden barim ban peteng biang ya ka kam kum ukhli du jong ka kur ya ka kerdan vice president la shimti uba Edison shilla ba uba mausiang shilla ya ka kerdan general secretary la shim do ba Esterius shilla bat ya ka kerdan assistant secretary la shimti do ba Aiban shilla bat ka kong Rosi Joy shilla ya ka kerdan treasurer la shim da ka kong IB shilla bat harangkat arphongut kid khot nongkit kam jong ka senkur hakaju ka por kum ka jingkan mau I bat pendon burom yo nong yalam barang ba jong ka kur shilla hi borok ka wei ubala bam kwai hadwar ublei uba his preaching son shilla ba shaikh hot I ba dang shilla la penlong ya ka jing skapjar kumba shi minute ai kemudian itu nga ai kude ya barok ki eksekutif member bat kumju ke prakur ki bala ibit pangan cimbiam kum presiden dong ka kur shilla jongi khasi ba jaintia bak kane kam chong hanga marwei kam chong haga office jongi kam chong haka isi jongi ndai bangila ban pentelun lane ban bandra ban pendep khamtam ya kitu kimat ki bala pensnyo do secretary ki bedang don kumbasannya pratli kalong da ka dingrilang jongi bat ngin kermen bah kane katem badangwan kane ka samut rekam jongi badangwan lina ban penorlong bat pendep ya kini ki pending kiba dangsa kebabikum kesiko sila ngidang dari banyai dan tibat pendek kublai sibun ya songu yublai bang layo bani kendukur ni layo bani tukur ni supuna bros kata ngilengi perkat kur sela dutang mengi re pose ndang poi sabhoi khambun baniangi ni poi jentia bunba bro arteli ki distrik bat mentang ya trikam da ki tenat bat ni sukmen sya bani kendu langkum de kum sipara ban kan chicken ten ar kan ten haji de bat kan gi lung jongi mentas ngi nakalian junga nga pan map shwan pi baro ki kur ba ki bun benta ne ki bun sen ki program jo kur shila ngamju yo ban ye don lang ka ba bi
Hari matang ski pon ngasih komen banong ba ni yok ni galat bani kendu dengan siu beban ai kuble ba kumat tame ya i presiden budon burom jongi bila ai ni galat ba bila pen tip agapor ba kambiang nak bentar ni ga meeting jong ka kursela kuble si bon ma ya ni galat ba ki jim tip jong pi ni skem banang ne kumat rungen persang bani dolang rekat hakinu kinu ki program le ni meeting jong ka kur kenang ba kikam kijing tamu jong kukur kan kalong ke bayat be tenelian junga ngam don keten ban krisbon tang katu kali ban i ya appreciation ya ke jingle baha jong kukur shella jongi khamtam ya ke central body haki benta ki bapher ila i ba ki ke borba ba ki lai treshitom ban belum pelang ya kukur haparo kasi jantia hills i bakalong ko success hadu kata-kata namar bunsen ngimpoi perkhat ba ngingin yo kini galat bani kendu yaki parakur jongi badan shakiwe par kithain bunsen menchuang adang tharai ba kikur shila ki don ta hasnong bedeti kadang poi por kismi ngitip ba kikur shila ki don shadu shari boy bat kumjuru kumengilai asne menela ya ai ki report naki keleng-keleng mo kini ki kur jongi nadu ni East Gentia Hills, West Gentia Hills, West but Southwest Khasi Hills, kumju na East Khasi Hills, but kumju nang ni na po Ribhoi District. Te nga ay kuble ya borok kikur kibala laban pan ay ya report but kumjuru lamba kani ga meeting mentaski ngati ba hai kidon kita kikur jongi. Ba ngasio kumene banong ruba nalian joy mawailat ila ay shibun kijimut kumi advisor ngangi scam ba insayo ka kalat ban yashong meeting hakwe por baki ramba jongi khana bugin wat kita kilat kelenti kuno ban develop leni ban wat kilat kelenti ban one wat ya kita ki financial nagumta ban long stabilize stable haga kur ke jongi te ka appreciation kumungalai asnyo menta kilaya thu naki unit beper bar kunju na leng jong ka kur jongi kasi chantia ni asne bakila le yaki covid relief bar kunju yaki blood donation kila leg visit ru nga i haki group ngamju comment support group re na shakpuli bursa na shakpuli yaki niki messages jong ka group hapo whatsapp tingala i yaki dur ki bolaki leg kendu yaki teman kunju ru yaki belong disable yaki wedding ki hospital but ki beper ki program ki la yele tena nakalian junga asneu leban ai kuble ya ki ya president ki secretary but baro ki nakit kam jogur ba kakam babahal ki la le ngangi scam bo blame dan larkat bat pi hakikam ki jam bat haki jingle binti jopi ban belum pelang ya gukur naki porsche ki por tematang sing nganam shim nganam penjrong ya kijikren jonga tang kita hi ka appreciation na len jonga ngangi scam bahakino kino ki por the don ki ek jing don kam nakalian jonga ba I puyu wailat nin persang ban wat kilat kilenti yo la se ngiru ila ban ai kino ki jing yara the don ki ek bangila ban le ngaka pat ipi ban ai ying kataglat ban don lang rangkat bat kukur knaba kukur jongi ki ve pat ki kur kin tip ba kukur shela to long ba itali bat ka batreshitom na ban tag jim ha jim ya ka shong sign dan ale junga mutanga do ni ve small yan berlo banit ba nga ko ban ko di president budon borong nga ko ban ai kin jing yara ngangi scam ladang up hadu ba ki kur kin wan tan snew ki jing e jong ki yo la sing inam poi inam la ban le ya ki budon kam andre daga jing ai ya kani ga envelope ka donation ka berit ha ngalian jonga ha I president ngangi scam bangala iru ya ki kam ba jong I kani kan poi sha ki to ki long ying ki ba don kam shisha ya ta ka jing yarap te na request president ban receive ni jing yarap berit nga persyang kat hakabor kaba ngala koy natip kekur hidon shibon ki expectation nanga tangkum u nong mi khmat ubadang thamai ubadang rit kerta ngadang don shibon
ban learn te na kerpat ya phi ban nang yai sha nang yai kan mau ya nga bat yau piu kermen hak jing duai ki jong phi kham tam kumba phi tip how news nem ban wan ngin hier biang sha ka jing ya khon ya kan election tengah kerpat ya phi ba pin kan mau ngi hak jing duai ki jong phi bangi dang la ban wat ban yarap syuk ban penkiu ya ka kur ki jong ni namar kum ngayoi ngam tip shane tambang ngayoi hi kum ngayoi shepo jaintia boni na kikur shala jongi bon ki baduk sudah kangduna kita ki bobyang ki badak bat alor baduk bat bon kun ngalayoi bon ki jaga bat menta anda lapoi kini meeting le ngala confirm ba kini ki shala imat kimdai ki basngai ki bapulung lengapai berok kini kemudian bukum nga sudah te pada kejuk kupor kumba lapat senyu dari presiden mau kumba pila jit yang ngaruh kejuk kupor kum advisor yang ngaruh ngaku iban advice katto kat ni hamtam ya ka isi jong ka kurjongi baku kumba ngasai om ba ngidai borok ngi habang idon hang ne ngi kwa ba ka kur jongi kanang he nang kamai ngi kwa bangin la ban kin yarap ban kentiu kun rong ya iwe tanga kwa ban kan mau hang ne ladangi klem don da kata ka jingni ke babaka ladang don kata ka fon ka babiang nginam la ban ya chikmat nginam la ban yarap ya iwe ka iwe tenaga kata kadau ngakerpat ya ki isi bakila dai ban wat lanti kumno bangin la ban create ya ki asset laningin thok kin wat lat kumno bangin shna da kita ki ai bangin la ban generate fund kenang ban don kata ke jingmi hadin nang tanah kata ke jingmi ngila ban yarab ya iwei ya ki badon ya ke jingdon kam asmo burome sikadai na kabenta ikan rem kelendan jong kursela ke balai poi hagani ke snong ke jongi hadin ba iba he Washington ilapan ya permission ban penlong ya kini ke jingelang ini ke sngi daga pastet kram daya selok bat ki parok song snong ngala suong baik ngin pediang dak baburom ngampoi perkhat bagani ke kur kindon ki babun ki kenrem kelendan namar kumubriu ngasu itu ya ba sela eksekutif janjar jongka health mensuai belasong khat menta nang tai ba ban sela Henry hagni kasi ngai i ki kendram ki landan ki babun pleng kimi nak kursela banda dei badon kalan asngu ban kwa join kursela lem hadien bala apan ya permission nak snong ngalaong ya ba he Washington ngong ba tang ya kawai kendon ka bangin bu nagalian kasnong bat kata kalong ong yagi kursela banom deng mas namar ladapiwan sini sa silong ke ladapin deng mas bisa fine Henry sani sengi ladapi deng mas bisa fine kasngo tenang ngai iwan ni kasngi ke bobon kim deng ke mas ngasngo kumen lang ni kasngi agajing sisa ni kmi lenti baga ni kejingelang kan long ke badamet ban ngampoi perkhat ba kindon angni makerman ni mawaila ki badai ki he kinong ilam jong state hi barokawai ladakan dei ni gorkom ladakan don ke jingi trailang ngada angnut ladakan dei mantakas ngiru lada sagoi ke jingelang tose kursela ngine trailang rengkap bakasnong umurang basnong asnularan habaki he kihan juga sarkar kiwan kat minister kat UMLA bo kim ju poi le se kinom poi hiru sang ne kathan jongi lada nagaliang kasnong ngimla ban pundon burom hagor kom ko bitanaw ngakermen scam gane kan long kanuksa kan long ru ka jing sneng yangi bangin ya trailang rengkat bakasnong dak ba burom nginle khamha ya gane program namar ngatip hang ne idon ki kenrem kelendan ki bangidei hok ban ai ya keburom seki nagaliang jong kasnong ru